Kata ka Jingai Snam pada PI ke ek bakam kodor susu PI Jing mau ke mensim brio man ka lai second ki brio ki dong kam Snam be long barok ko ke perteken ti man ke si ko hablat center jongi ru yapen biang Snam be je ki brio teng ki la bentukut no ke mensim jong ki ha ka tu ka pol ba ki dang let chata ki hospital le eru ken ti ladang idon kini ki blood center keleng ke Jylla jongi kan yarap sibun marka Snam kala bende chano ru kam syong ka balang yu fidan ne fide jat benrio yu tang baka biang ke grup ka biang be gum ka Snam jonga kalit chonum tip ma tang baka la ban ai jing ino kabaya day bat ka met pada ka sni do ka jongi nama kidan ke tu baong ba kitu bata tatu ki badung tatu mo kim yo ban ai Snam kedai kum ta doktor keblai pi baro ni priang Sngewbha pi sha kani ka interview ka bakerpang halor kamat ka bakong san bha kabaya day bat ka jingno senyang jongi kum ka emlang ka salang Sha kitu ki badan kam shisha ya ka jingarap hakaliang ka Snam. Ho nginya kren halor kata ka blood donation lani ka Jingai Snam da kamon Sngewbha. Kumbang itip ba ka Jylla ka baro ka wai ringkat ka India ka jongi bat ka Jylla jongi ru ngin rakhi ya ka World Blood Donors Day ka khat sautrik mentau benai ka day kum ka dak jong ka jing sngongu ya kitu ki ba don chishai kata ka mensim ka banyarap ya ki wei pat ki dan kami ka Snam kata ka jingwan chakmat jong ki pat ba ban no ka kti ka mon ka kti ka diang ban ai le mi ka Snam ka jong ki ban tap ha kitu ki blood banks ani ki blood centers khnang ba ki bria ki dan kam chishai ka Snam ki la ban yo ti Hakan ka por hakan ka studio ka jongi mita asngi ngidon ya iwei na kirio shempang ibanya kren halor kani kamat amangi sngotu bah ka Jylla ka jongi kani ka Jylla ka Duna bah ki pat ba ki buan shikmat ban ai Sngewbha ka Snam tingi kwa banya kren hangni halor ta kimat ki ba pher ki be day but ka Jingai Snam da ka mon Sngewbha but kumnu ban pinch lori ki pat ba ban wan shikmat ban trailam nakabenta ke emlang kasalang tiang kwa ban penithu ipia kani ka por ya i doktor ban rilen pasa kublai doktor i doktor idei i transfusion medicine specialist na ka regional blood center kabadan hapo Pasteur Institute hangni Shillong ti Dr. Klem de Pinslem show ikapor ne nginya kren be halor kani ka Jingai Snam da ka mon Sngewbha mo ngakwa bapin batai khindiat shakipat ba ki jongi ne ladangi ong voluntary blood donation lani kata ka Jingai Snam da ka mon Sngewbha kamut ayu hoi ti kata ka contain voluntary blood donation de kamut ka Jingai Snam mon Sngewbha klem da dan kanu ka jing khmi jing mentoy ala dia kan la bende ka liang jong ka pisa lane ka liang jong ki weki jat jing mentoy na ka benta jong la jong ki wan chakmat ban ai Snam de yara de andre ya ki brio ki bedong kam ya ka Snam kim khmi lenti ban yo wat la i tang i bai sha ne i bai kali ne i bai euro kim khmi lenti kanya kata dia kata ngi khwat ya ka voluntary blood donation lane ka Jingai Snam mon Sngewbha Kak nu tali pada ki blood banks ka bangi dana ka Jylla ka jongi. Jylla jongi ngidon kum khatwei tali ki license blood centers te ki ba buon hi ki dan khambon apo ka ni ka East Khasi Hills te ho ngidon ka takli khatwei tali. Tika ka benta kani lani kata ka role jong kini ki blood banks. Te ini ki blood centers ne ka role ka debe na ka benta jong ki nongpang namar ba damdon hi ki nongpang badon kam ya ka Snam de ngim dam dong kam hi ban shim Snam ro te ka we ka debe ban ai Snam shi ki nongpang but ka main objective ne ka main goal ka debe ban ai Snam ka ba shngan dan ia ka ba sngo safe yaki patients kan namar ka Snam ka la ban wan tang na ki brio phi ting haban shim na ki brio ki batik na kata kamut ki tu ki nong ai Snam mon Sngewbha khanam ba ka tu ka Snam bale chonong pang ro ka long ka ba shngan ka ba suba ka ba khot ba kinnam yo jing pang ki brio na ka tu ka Snam de kin yo ya ka jing mentoy naka ting ngishkwa ban sngotu khandiat mo doctor wa ngai ki pai ba ki jong ki kwa ken ban tip ha lor kani kaman habangi ong blood donors ka nu jai kita ki blood donors ki don Tiki blood donors ne ko mo ong e pimentan kita ki nong ai Snam mon Sngewbha ki de ki we te ka ba ar pede ki de kita ki professional blood donors professional mut ki khwan ji mentoy bun si na kaliang jong ka pisa te de ki wan ki blood center ru ki bun ba ki de ki thok lada ki don jing pang ru dan ne de ki don ki tu ki ek be ki ra ka met jong ki bala ban
poi shi kinong pangru kim ya thu hok nama ka jing kwa jong ki ka de bitang ban yo juman toy la di te ki de ka Snam ya kan ni namar bangal asyong blood center ngala jio sngo hina ki bri be shi ya thu ba ki hapsiu pisai ta ki bri ban ai Snam ti teng teng ka syong ha ka dor ba ki bu ma te ki bri ha ka jing kot la teng teng ki khat ye ki te yengi pa de ki thok be ki ong ba ki de bahayeng ti ki de ta ka Snam ti tu ki nong yur ki haban siu pisa ki patient party ti haju ka por ka tu ka Snam la dang im tip ba ki wan kita ki jai bri ne ka le chi ki nong pang kala ban bu pan ban ki nong pang ka jing ma ken tang ba ki shet ki ha kapor ba ki shim Snam shet le shoi ki test ngile ki test ngile kita ki 5 mandatory test ma kita 5 mandatory test ka de tang ka HIV 1 and 2 hepatitis B, hepatitis C, but malaria. Hindi ki wei ki jajing pang bangim test, bangim la syuru ban test, lani ki AKH wo ki di drugs ni, ki di kiat ni, tu ki tu tingim la syu am ban test. Ti teng teng sybu ka jing im jong ki kamde kata ka jing im ka balong yu ma sybu ki im lengkar ka jing im jong ki. Jadi ki wan ais nam tingim tip ngimut bagi di bahayen jong ki nang ba ban thok ro, ti ki ai kum tu ta ka boi ki nong pang ka jing ma ken. Ti kata ki professional blood donors day la ban da ka Supreme Court nong da ka ai ka ba he tam bangim day kinu ki blood centers ngim day ban shim Snam da lei ro em na kum kita ki jat brio ken te teng teng si don ki tu ki bawan ong ba pet pale phim shim hendai ngi la ithu bai tu ki brio don ki bangi la ithu ba ki si wan ro bangi tip ba ki shim pisa te kum ki tu ki jat brio ngi le ban nam shim da lada ngi tip ken ba ki shim Snam shim pisa ya kata ka Snam ma te kita di professional te ki babu ne pad ki de kita ki replacement blood donors mut kita ki bawan pai bujli ya ka Snam ba ki la shim na ki blood centers jongi tikini ki kenthop it ki bahayen ki parlok ni bay trelang jong tu inong pang padeken tiki wan ai Snam namar ba ki ha ban pai ya tu ka Snam bangi ai namar bangi Duna pala kita ki nong ai mon Sngewbha ngimla ban chu ai Sngewbha lot dia baro ki nong pang ringi Sngosen hi namar ki dan deng ka jing pang jing stom bakin pai sai ta ka Snam Andre ha ka jing bom kot lat jing kot lat mam la ban ai Snam ki dam shim na ki pade ngim yo ban ai shu ya ki wei ting hap shim la ka shim na kita ki replacement ti kita ki replacement ro ki shim jin jan ne ki khwat kita ki professional blood sellers ken bangi ru ngi tiang ban shim na kum kita ki jaj brio ken ti ki de kita ki lai jaj kita ki nong ai Snam kita ki professional kita ki replacement but ki voluntary ne tengah shwa ban smut kin yat mo doctor pi ong kini ki professional blood donors ki ba la ban wala ka ying shari ba kli do kari do ne ti ki jing pin chitom pa de la dalap kum kita ke jing pin chitom hadu menta te kampat don te ta kadau ko bu yang hajing namar ka pressure mur ka debit tang ngi ki blood center bangim bit da lei ru em ban shim na kum kita ki brio ringin sadu no ka license jongi tangi shim kum kita ki jai brio te kata ken ko bu yang hajing namar ba hadu menta ka jing pen stom ki pada kampat don gen kata kaan ka sudan bitang ban ki ban ai Snam kede kata bekas ngal ngalai juyo sngowi kita kana baki bapli ki bahayeng ba sama ke jingkut lat kim don shu te ki we ki lat long ban kanu mo kham dam dan ke jingpang le ka ba kham jur kanu ki Snam khambon te kim don shu ki bri men replace kede ka we kata mo ka de ka khendiat ka de ka jing bam shine nak na kaliang ka jong ka ha bangi ong replacement but voluntary dai ka replacement ka de ba shu bujli la dangi wan shim ka Snam ngangan ha ban li bujli ka voluntary pade ka de bangi li ai be da ka mon Sngewbha kin don tai nong patient ni tai nong pang tip ken chulet ban chu ai mon Sngewbha bet ken long ila ban rung be ha kanu ka center ha kanu ka sngi run dai ha kanu ka license blood center vila bet ban rung ban ong ba fi ka ban ai mon Sngewbha ka Snam jong fi ti tang kwa ban yekren halor kini ki jing mo ka bangi Sngewbha ka Meghalaya le long ka ek besmu si ban ong ka ni mo ba ka Meghalaya ka de ka Jylla ka ba shatrai do ka be day bat ka jing no senyang jo ki pai ba ken bakin ai Sngewbha ka ya ka Snam tangi pe tang ya ka Jylla Mizoram ru ka bade ka badi ka Jylla marjan bat ngir mo ka Mizoram le the highest 97% nei da baklanga mangile below the national average ru te bali thai doctor ba ki pai ba ki jongi kim kwa banwan chakmat te banwan ai Sngewbha ka Snam ko we te gade kata ka bingi khot ka behavioral change mo long kata ka jing mut jing perkhat jongi ka de ban kla ken long lada khamtam ha kani ka jing ai Snam de bon ki badang don ka tu ka jing song thu bakla ki bon ki ek ba ki perkhat ba lada nga ai Snam
kini kin jayanga mo don ki boong ba ladang ai Snam ngan tlot beda tang shudap ai Snam tu ngalat tlot bed ha ka we de kata ka we ki ong ba ngi de ki ba tristom tumut dengi ai Snam kam tam ti ki ba ki nong rep mo ki tu ki ba tre hal ki lengkha ki yon lagi le ai Snam monoban tres ngi pade na benta jongi hi kata ro kim yu ti dan ro ki ba tieng yo ki sengat dan ki rai kho ki perkhat kum ta dangi ai Snam ngi hap ban ai si ai Snam kamet jongi sim bangi ai Snam kan selong melien kum kata ro ka dan hi dan pa ki baong ba ladang ai Snam temut dadong kam Snam ya dia pada ngim dan chu pada menu ban ai Snam ngi kum ta dan pada ki bokwa ban chu pet be na dien ban pet choi ki we ken ki long kum no ki ai Snam lada jaba kim lei ma ki te ki ken ai ken te la long tan maka jing ai Snam ka di shisha kata jing no senyang mo ma fi na benta jong ki jat ben ria la jong benta jong ka Jylla la jong de fi dan tu ka mensim kum ki bri ki dan ka mensim man thung dieng ban pengkhoi nei ka de kata ka you for the society ba fi train nei te kata fi arab da ka ba le kita ni ba thung dieng ba le gitu henre kata ka jing ai Snam pa de fi ai ka ek ba kham ko dor shu fi ai jing im moi ka mensim brio lada fi perkhat ya kata nei phin kwa be ban ai Snam mar kata ka jing hun jong ka mensim jong fi ma ba fi lawan chakmat man ne kata ka kam ken kede kata mo long dangi pet na kita dangi pet na kata kaliang ka ba kum ki rio shimet mo ngila te ban ladang imla ban lek ka ba he na shibun ru at least itai barit ngila te ban nyara ban pelaj na ka jing mai ka jing em jong no ka ki badan kam shi shai kan ka Snam ti akwa ban kali ka Meghalaya ka jong inde ha bayanu jor ba ki we ki Jylla jong kari ka don ha ka ek percentage ka jong ka ni ka level ka jong ka ngi la don cha try do hi namar ka ni ka voluntary blood donation ka percentage ka ditang 4% kum ta hi khat phane 4% ka don temut perkhat ma fi na ka shispa ngut badong kam Snam ti 4 ngut e ngin la ban ai henre kata ki phra pho ngut pade ngi hab ban shim bujli biang na kita ki you ki bahi yang basem jing tai ba nong pang ken ka national average pade ka dikat mo ka national average kan long kum 75% ni muda ni la long shap palat kenya la na shap palat dekat kum ka World Health Organization dekan de ban 100% voluntary bit mo ti ha ka bayade pat kini ki mentan phi kren shapang kini ki jing sung tho bakla mo ha prange ke pa bal ni kini ki myths and misconceptions kam tam ki jaka nong kendong gen amar ba ngi sung tho ba kum phi ong mene ki don gi ong ngin telot ladangi ai Snam ni ngin snga ya ngin rai kho henry ki kum i doctor kum i nong ai jung sumar ladangi ai Snam kum no kaya rap ya kamet ke jungi oi ka we namar lada fi wan ban ai Snam de ka we de pe fi yo ya kata ka free medical check up fi wan hang to fi yo ban thau ka Snam la jong fi yo ban thau BP yo ban thau you ti teng ki don ki bri ba kyu ba ka BP jong ki ru kim tim da wan hang to ti fi yo kata ka check up ken hang to ti ka we ka da fi la long million hi ban ai Snam de ka long kum kata ka healthy habit te mut fin bam ri ke ban te be la de fin le ke ru ban nak benta jong ka jing kwat jing khia jong la jong ti fin im me kata ka bolong you ken ti ki don ro ki jing ki studies ma ki badang menta ki dang yat ki ba pen I ba kala pen Duna ki ni jing pang stroke ni ki jing pang heart attack namar ba ting da la ben pelat ka Snam ro de ka kala jing pang no ken da kala jing pang pade ka tu ka Snam ki hab ban pelat ai no long su ban ai ki nong pang ken ti ki bun ki badan kum kata jing pang ro bar ben Snam ti ki hab ban chu sei tu ka Snam ni hab ban bread no ka Snam jong ki ti da ka ba ai Snam kum tu man ka pon ne ma ka kham maintain ke ta ka hemoglobin level kam reben than ta ka Snam jong fi te ti ka long ta long kay rap ru ya kini ki ya ki blood cells ki jong ni ne ha ka met ki jong ni ken namar ba kini ki blood cells jong ni ki im tang sispa arpo sngi ni ki red cells ke mengi ong ti la nang ta ki yap no ti yap mi no ki Snam ka Snam ba thamai ti la da pi ai Snam pat ko mentan dei ma ha ka tu ka por hi ka met jong pi ka la persang ban pen mi no itu ka Snam ko ba thamai ken new blood kadan ka we ka jing sung tho ba klaro ke doctor kham tam mi ki tu ki bahiyeng ba semmo jong ki ni ki brio ki badan kam shi shai ka Snam ke ki don ki ba ong ba ngi da hab lech ki blood centers ni hab ban le the de ka Snam how to bin shailem se doctor kata ti kata namar ba bun sin hi ni ba jing sung tho ba kla ka long ba ngi wan ai Snam mon Sngewbha ti ngi klem shim pisa na ka blood center na dengi lech hang tai pa de ngi hab ban
siu pisa dia kawai ben pensautu ya ki pai ba ka long ba kan ni ka donated blood bat kata ka issued blood kam de ka jo nama ka snam chubo ngishim na ita inong ai snam mo ngishim ya ta ka snam ngi haban proses ya ka mut ngi haban benta ya ka mo dadem nang ta ngi hab le pun chat kita kisantli kita semua orang fi entah seki grouping seki cross matching ki buon ba ki jat test ki bing haban le dei te mut ngi don kam ki brio ru ban le ngi don kam pisaru ban penlut itu kita bangi le te khnang ba tu ka sna bangi ai kalong ka basengan ki mala adap le lo kita te kata ka pisa bangi shim ding ikot ka processing fees mut ya kata ka sna bangi la adap test kan ta ka daw ngi shim ya ka pisa na ki bahayang basam jong ki nongpang namar ba ngidong kam ya kata ka processing fees ba kata rum de bengi bu mengi ki blood center ya kata ka pisa ka de babu ka sarkar India hi ya kata ka dor jong ka wei ka unit jong ka snam te ya kata ru ka sarkar Meghalaya ru ka anang kam subsidize syu mut ka kam penduna syu ya kata ka dor bala bu lupa na kata ka central government jadi ka nu mam shipo ka syong namar de kum ka snam ka tu ka red cell ka de news pa san pho hadu menta ba kimpat kerla kan di katu ka Snam ka Balei pada ka de untuk arspa si unit kan tambah kini ki bapang pada kini badan ya katu ka BPL card tu ki card di nongpang ki ba armet ba kini ki klong ba hapo si Snam ti ki yo katu ka Snam ngim pisa on ti ngakwa ban phai menta sha kini ki bri ki ban kam ka Snamo manu tre ba kini badan kam ka Snam ki nongpang ki bukum lo anda awai fin deh man ka lai second ki beri ki dong kam snam be long barok koi ka perthai kan ti man ka si kum hablat center jongi ru yapen biang snam be je ki beri kan ti ka wei kalam de ki routine cases mo kum ka surgery ba ki mut ban le ki nongpang leni ki bamut le chemotherapy mo ki ba pang cancer kum to ki ap le ka to ti ki don rupat ki jing don kam kerki aba place nam kam tam gitu ki ba armet ndai ki place nam sendet por ba kha khulung ne por ba hap khulung tikini ki ba you ba ki sheme ki accident bu ki ngat hat ka accident kum to ti dong kam kerki ka snam te hagata ka rukom ding dong kam be ka stock bandan apo blood bank nang ba por ba ki dong kam ngin chu ai be ka tu ka snam ngim dong kam kai mer oi ti dong ki bayam ba sem li wat ka snam ma li wat che ni bri ban ai snam ngin ai snam pi ti hadu mentang ya sngo komen ba adi sa blood center jongi ngim pat judan kum kata ka por ke mengi dong kam chai ki bayam ba sem wat snam chwa ban ai ki nong pang hadu mentai dang la be ban ai na ka liang jongi kin sa pen phai pa hadien ti habang ni phai sha kini ki blood centers ka ngini krementa halo ka infrastructure mo ki jingte ki lat ki lenti ki ba ka sarkar ka pen biang ken ban lum kita ki blood banks ban lum kini ki snam pi ong ka nu teli dan hapo ka Jylla jing kharwei teli ti haslong pi ong ka east Coast Hills ngi dan ka nu teli mo ngi dan ka Nigrims ngi dan ba ka blood center jongi tingi dan ru ka Nazareth ka Robert ba ka military hospital kini di ki blood center jongi tang kitu ki bala ban bentai ka snam pada ka ditang Nigrims ba ka blood center jongi benta mut kum ka bengin yo it ki platelets ka plasma mut ka snam ka Balei kan bar kata ka red cell hende shwe blood center finem yo kata ki platelets kata ka plasma kata finem yo ka lum be ka yo betang ka betang unit be shu ki brio ki Duna ya ta ka platelets ma shu ong ti dong kam ya ta ka platelet ne temo ki la mensim tang kum na Nigrims bat kum na ka blood center jongi kan napo pasture kempat dan shwe ha hatu pidang idon kam manang don shu kini ki blood centers namang itip ba ngitip kum pi ong sha po Garo Hills rung idon tang artli ho bilim negar ba ka blood center ti kum ka than Garo Hills karilung Garo ka ba ka he ba tung idang don kam shu ki blood centers ngin don kam be ki blood center mar ting de ki jingja ki ba don cha ki jakka ki bom don la don lenti kim biang ka surok kim biang ka lenti ban wan chapo ki sor mo ban wan chim snam ti shubu ki dong kam kerki ha ka tu ka pon de mut ba kin habban travel ma shuru ban poi shu hospital le ti ha ka tu ka pot teng ki la ban tukut no ka mensim jong ki ha ka tu ka por ba ki dang le cha ki hospital le ru ken ti ladang idon kini ki blood center keleng ka Jylla jongi kan yarap shibun kham tam mi tu bala don lupa kini ki civil hospital ma bala don lupa ki ta ki nong pen kha klung ki nong le surgery ngi don kam ben dengan phai biang she ka
ka jingwan shakma jengki pa ba ama wan ai ka Snam dak mon Sngewbha haka shisngi kat nungut therapy yo haka center jongpi haka blood center jongi te on an average long man kasi ka phet betamo tingi shi yo kum tu lai phongot haka shisngi lai phongot en kini ki ba wan lai phongot ki de ki ka age group ga jongki khna samla ne buon hi ki de ki khna badang kham samla teng yo hi bala kham rang ba ru te ki buon hi ki tu ki ba padeng ki arpho ki lai pho Snam ki ba one eye Snam ki de ba wan eye Sngewbha ke em kita ki buon ki replacement oi ki ba ai mon Sngewbha te man ka si rungim yo hi ting khat lanu ting khat lanu ki wan oi ki don hi ki ba don ri ba long regular ru ki ba wan chi wan adin live na din so ba ki so tenat ban ai Snam hen ok ngaba klik ta hoi shubu nga ai Snam mentan de ngala ban ai Snam yang hadin kat nu ti ya ki shin rang de ki la ban ai yang hadin live banai de kin thei pa de ki hap up sau banai okay okay ting aku awan kelima na pedeng kini ki lai phongot ki bawan kai ngan average la ki de ki voluntary na ni ki replacement group ki bon na ki de ki khasi ki bam de ki ba ki ni ba wan ban pen phai ka Snam de ki bon ki khasi namar ba ki nong pang ki de ki khasi ba bon chini shengi te Andre dengi don kum ki blood camps pade da kum ki colleges e bala khambun te shi bun na ki wei ki jat ban rio ken mde na ka jat ban rio jongi ken nang ga jat rio jinga su tho ki dang don hi tu ijing tieng ong Balei na bang hab di ai Snam yo ja kum lu ka wei te de kata hi ban ki ti tlot kata te ka wei hi ba ki banga syam manga ken ba ki na kli ki Balei ki ong be bati ngai tlot ting tlot and maybe sa kawai ru maybe kadan kata ka jing ting ong tang li ai Snam yo ngayo kono jing pang kidai hi te pet mo da de ba perkhat kata ka jing tlot ru am te de fi wan chapo ki blood centers learning i wan ki blood camp jong fin de mde bang hushem ya ka Snam ngi hab ban test wa ru hemoglobin jong fi don kat no ka BP jong fi ka biang ne em da de kim biang ka medical check up jong fi ngin nem pediang hiru ya fi ban ai Snam te ha ta ko rukom long fi de ban nam tieng ke nam dan kata ka jing shap tieng ban ai Snam namar ba ngi hab ban pet ba fi biang shisha ban ai Snam tang hadu ta ngin sa shim ka Snam jong fi atat sung to ko wei ke em fi am tan ba ko wei de ba ki tieng man plot ka wei ke long ba ki tieng yo jing pang oi ki yo jing pang hoi ka taru ka de ba kas tu ka blood bag bangi use nei ka de be tang ka one time use ka de sterile mun ngi play be tang ka por bing ban shim Snam na ta one time use wa de be tang hi wei nong ai Snam de nang tu ngi la penong kam be da ki wei pat tengah sekolah men kali ni mo doktor men ta shubong li ai Snam de hapo blood center obviously hakapor hadin bakal abde ai Snam dengan dang don ni jing tlot ne jing long ayu hakatupor tang ma hakashi sngi la ka long ka met ka long ayu ne ka long kum no ka met mo bun sin hi ba ai Snam ti kim lele hi dan teng bangi la de ban ai Snam i oi ki up san minute ma kata gari ka rukom hi ki ban up ki don bi bla kerki no ban le tu na mar ki ngau thu ba kam dan jing ta e ro ka met jang ki ka de tang ba ki ban up ki shu up la ka up de ki mentale ba kerki kam lot baron ne ti bun sin ba bun hi am majority bam dan jing ta e ro ba kin ai Snam ka long ta protocol ke man chu up protocol ban up san minute bala da fitlot ne fitlot to ko por ngi don ki doctors ki nurses ki e ki don bet ngampat ju don kata ka jing ta na ka jing ai Snam bagan bu e ta inong ai Snam ka jing ma ken namar pi ong la de le lupa ti test lupa ki test e de la da fitiang ye fi ja kum no ka jing mut ka jing perkhat e jong fi ru ngi don hang to bangin handle de kata ka ke baki syam hadin baki ai Snam ken te hadu mentang ampat julap benong bandan hadu kata ka jing ma ken kinong ai Snam te ka bam pade kum no hadin ba adap ai Snam ka bam te ka de long normal bed ka fi bam be kum baju bamin dei tang ka pi de ban di bha kono ken ja ne so ka serwa if de ban di bha Hande lom de ban ong ban don kam ban ra ka bam shi buon ban ya bam e kum ta de ai Snam hande ban ai de ai Snam fi bam be kum baju bam hi dan jing you can ban hab banมันเป็นกลายก็ตะกรุกบามจงฟีนี่ก็ที่พิหารบันดีพานามาบะบุญที่นักตุบังอิชิมนักยาคัสนามก็ได้ก็ที่เดฟิลาบันดีพาก็ตะกับเบียงเนี่ยที่kini ki ba ai Snam bade ki hak bandang ki blong ki brio bukum no mene pi ong ki di ban long ka hemoglobin ke jong ki de ban biang lani ki mdei ban don ki jingpang
ki diabetes ni hepatitis ni ke malaria latnya kita pat ka bayadei bat ka met pada ka sni do ka jengin makidan gitu boong bakitu batak tatu ki badung tatu mo kim yo ban aisna kedai kum ta doktor Lima kalau kum ni ba fin long ban ais nam deh ka we ka de ba fi de ka bande karta apa deng khat pra don rupusan snam karta te da fila kot khat pra snam pia long ban persyang ban ai de ka kilo jong phiru kam de ban Duna than ka de ban de saupusan kilo chaneng number de pi Duna than ru ka tam la ban shim nama yo pitlot shisha ban ais nam te kata ki hemoglobin ru ngin se check hi mangi kata ru ngin check la da pi poi khat ar point san chaneng pila ban ais nam de lait nang ta ka BPA jong pi la check ka pulse e pi de ban biang dot mo te kata ka jing ong jong pi ki bri badan tatun dei da ka tu ka tatu jong ki kala palat ya ka shisnam am ki la long ban ais nam te de ban palat ti ki bu nam de tang we ar kita ki bengi khot ba permanent but temporary deferral shubu kum ma pi phut baniat man ta ka sngin dei pian hap ap ar sngi ken ka tangi khot ka temporary berkat ba fidang dan itu i jing thot hamet jong pi pian hap ap dan ki por ke ming haban am chu kum shim vaccine ru ki jai vaccine ka shong ka vaccine yu fi shim te ke sngi ru ni pet kat no si fi haban ap ken ti ki permanent pede kum om pi tu ki nong ki bala dan lupa tu jing pang HIV hepatitis B hepatitis C lani ki tu ba pang klong snam ni tu badan jing pang kiring ki badang di dawai bet ti kum ki tur im long ban shim snam ti kini ba pang cancer ba pang yu ki tur long kim long ki ban ais na kini ki diabetic patients ki diabetic patient ki tu ba shu di dawai ti ka glucose level jong ki ro ka long normal maintain be clam change ka dawai hapo ar banai ki long ban ais nam ndi ki tu ki pla shim hi do ka insulin ki shim insulin man ka si kum ki tu tingim long shu ban shim me ka snam jong ki ken tingi nya kran minta halor kini ka jingi shim banta jong baro mo hakani ka jing persyang ga jongi kan ban kentiu kani ka jing ikani ka percentage jong ga Jylla ga jongi mo ngas nguthu ba naka liang ka sarkar ne kralek Shaki school, Shaki college, Shaki kenhon ba mo ban pelong ikini ki blood donation camps. Ka feedback ka jong pi ka long kum no doctor. Hadu menta te bingi len ki pediang be kita ki awareness e tamba dala de to ko por ban ais nam pat kidang don hi ki badang tiang ki badang you ken tamba bun hi menta ringi le khamtam ki colleges ne ki ngai ba ki la khamwan chakman khamtam de ki I ba ki parlo jong ki ais nam ti tu ki ba khlam mun ban ai ru ki la persyang ban wan ti la ya le kat bala hi menta ban ngin ya wer lang ba kini ki colleges ba kini ki ma ki rang ba shnong ma kini ki religious leaders ma itu ki faith based organizations ru lani ki NGOs ban yarap ban kentiu lem ken yangi na benta jongka pengin kentiu ken ka jing ais nam mon soba na marlada ngi buan hi kita kinong ais nam mon soba dai ngin nam dong kam shim shu na kitu ki bahian jong kinong pangken mar ngi treyang te ngi sosen ngi so thu hi ru ba ki shim jing kham tam de ki la shim ne ki arpho tli kasnam dai ki la shim jinjar de hatu ka por da dan kini ki ba ais nam mon soba ding plaj no ken ki nim pha shu ki ban pen phai ta kasnam ki shim gen tinge kwa ban dan ke jinge trailang bat baro ki pat ba hi ken bakin ya super syang ru da fidang super syang da mar da fim persyang dai pinam tip kalong sisa kumno da fila persyang fisu tenat ban ais nam ti fila ban ya wer lang ba ki parlo jong piru ma ban batai la mi ki pang jing ais nam ma soba khot lang ki bahiyang basem ki parlo jong pi ban ya wan chakmat ma kana mangin nam dong kam ban pan ki tu ki bahiyang jong inong pang kelas nam Ngashkwa ban cleaning awi ka jing kalima doctor na marba from personal experience king alaya sham hi ni ka jing ende kalong ba shubu menta na marba pikom bi ong menta kadan ka kidan ki jing pang ka ba gandan kam arpho mo unit ka snam arpho lai pho unit ka snam but tang nakada ko jing ais nam la lut ki bahiyeng ban ais nam ti shubu menta don shu munu wan chakmat ban ais nam le kum no pede doctor dala da don kam snam be pet ka yang amla ban kren phang ki we ki blood centers mo namar banga tre apo pasture ta ka don hadu kata ka put de ngi pet bet mangi ki doctors ro namar ki don ki bashim hadu kata atli de ngim ju ong shu hi ki ban pen phai kat ba ki la ban pen phai ngin pediang bamla tingi ngi kerpat le mikini ki voluntary blood donors bakin yawan chakmat tingi le ban pelat ya ki kata korukom ken namar de ki lashim pelat ya kata ti ngimla hi ban bat ro yu nong pang ma ban pha pen phai
Te nakaliang jong blood center jongi tim ju pen pai shu eki hadu kata teli kan. Tingi song thu ba hang ni ka jing e ande kam de than e halor ka jing bam biang kita ki blood centers lani ka jing bam biang kita ki awareness program mangi I nak web ka post ko pa ki don ki awareness program se hang ni ka jing e ka de ka jing bam long la kloi jing pa ba kin man chak mat ke tu kum no ngila ban pen kelai kata ka jing mut jing perkhat jing ki brio lani kata ka ban san do dia ka rukom perkhat jing ki pa ba te ha ka bay de bat ka ni ka jing ais na man Sngewbha ke Kawe kade bangi de banyalet kam tam sigitan nong kendong. Namar bato sor tharai la bande ba kum tangi biang kita kinong Snam ki blood center dang kam biang. Hinding the perkhat chpang ki blood center ki bran cha Jingai ndai ka kam namar Balei ki bun ki bedang tiang hi ban Snam. Ti dade ba pediang ki snong ngi la banyalet chete ngi la ban kren ka keren orang ba snong na baki ki committee members jong ki ban ai jing keren hasnong ni la ban ki colleges jong ki ni ki school jong ki pada ngin keren ki kemi ki pa namar ki kena school ki pat long hi ban ai Snam de ting la ban keren ki kemi ki pa jong ki kenang bakin ya Sngewbha tang ban don choi tang itai jing Sngewbha chpang kata ka Jingai Snam man Sngewbha ken ting la ban le nok mta bangin sapriang ni ka khubor mo keleng mde tang hapo sor shilong de sha ki jaka nong kendong ru bakin ya mi shakmat ban Snam mangi su thu ba ha sor to at least ma sor ki long ki pai ba ki la khami je khmat haringi kren ki colleges haringi kren ki wiki jakatre ru kai ki la don ki pai ba ki la mi khmat hende ha bangi phai ki nang thai na kondong te kan long kadang de jing e ki nang ta jong ki ha tu pila ju sham ne am pila du don em ha kan ko khap ba ki snong kim pediang ye phi hadu menta te ki snong ki pediang be hi ngi kat chabangi le dengi le kren ne ki pediang be hi te ki bu tarik ingi ban wan ngi tingi julet hi kan hadu menta te 4 judan phi ka snong ban kentat ingi kan hadangi le kadai tang ka jing bam wan chakma jing pai ba ban ai Snam hoi teng ki pai ba kim wan hi ru tu ka awareness ka taru kadai laka ka we hi ma teng ki bun kam no ki ha ban le tris ngi yu tu kim don por ban wan shong tu ki program jongi ti da baka da ka Balei kum ni keren bat phi kum ni thrayo ki tu ki pai ba ki bam don por ban shong ha tu ki program ki lam chu sngap no de ki poi sha yeng ma em kadi kata ka ngesung thu mo e kata na marba kalong kumngi ong madut ning kong no kalong ka ege badan kam ladangi kumpi ong mene ngindon ni kata ka jing Sngewbha te ha ka ban sia mengi la le AA mo na ka benta kitu ki priyo ki badan kam shi shai ka Snam ndai te bat nya habangi pe du kum bangi ong ba habayu nu jor ba ka Jylla Mizoram Jylla Rajasthan e ki ba ka jing wan chakma ki priyo ka long ka buon bha te ka kio bha ti ha ka bai de bat ka nien dei doctor phi ong mene ba ngi dot kam ban yalum lang khot lang ki snong ki thau ki jaka puli ki jaka aijing sumar ki office sarkar nang ta ki private institutions ru nang ta wat ki balang ru ba ki we ki ken hon jinget tu kan ki badon ha Jylla jungi ngi trei lang ho ngakon ki li ka ni mo doctor Hagabai bat kini ki jaka ki long ki jinget te. Pi Jylla la juya train em bat kanu ka kenhun kanu ka balang kanu ka minta mo ngibun ba ki jat nyam hang ni ngi don. Ti pila ju train em bat kitu ki jat nyam ka ek response jong ki jok pi. Ya ki balang le te ki de ki ba kloy ban mi shakmat kan. Kade kanu ka balang ru ki kloy bet. Ti bun sin hi mentaro idang shudap ka bat ka balang na po like kor ki ka balang Catholic ba ka balang Presbyterian ki dan ru ki balang ru ki ni ki Church of God ki yu ki bun ba ki ni ki balang ki wan hi shakmat ban Snam man Sngewbha kan te tamba kataru kampat kot ya ka tu ka jingnon kam jongi ka baman ka sngi pete markat nungut ki mo ki ba balang ki la ban ai te kat nutli ki balang te fila julet nyam shki ki faith based organizations pede hoi ki rungi la julet hi kidan ki rukni ki art of living rungi la julet kidan hi bangi la ju ya kendo kam lang bat ki kan magadi di kamat ka ba ngidon kam ka jing trai lang jong baro mo ko mo pi ong ti shwan put ko de ka ni ka jing ya kren dei doctor ngas thu ngala de nganget bangala de man cover lot ni baro khoi ki mat ki ba ya dei ba ka ni ka yu kan ka jing don kam ya ka Snam jing don kam ka ki ka Snam pi don kan ko nu ka ba pi Sngewbha ngampat
keli lah ni pi ke ba pi kwa man pensyai na kaliang ke jong pi la ban Kawe kwa ban yun deh kalong ba sya te sya Jylla Mizoram deh. Kiri bi kini kena samla ki ba stanat ban Snam Sngewbha. Kade bi kata ba ki kwa kalong ka kamram te ke jong ki ba ki kwa ban Snam. Jeng la julap ru teng teng ba ki don hi kita ki kena ru po ki blood center jongi ba ki don I parlok ba klat namar ba I ngam jelop ne kumno teman bade kata ka Sngewbha dap Snam berkelat ne tikiwan Snam. Tidak kata kajing perkari dalam dia mengakwa benda nak benta jong ka jat bendrio nak kajing ka imlang salang deh. Maka dia selfless act mah. Dia fila penyawan cakmat. Kum sya Mizoram kim kwa ki nong ki niki bapang deh ki bahi yang basam bikin Snam. Ki kwa be bukan dia ka kamram jong ki ban let ban Snam. Tidak dia bengidan ki kam sudah ki syong shit bah penyawan. Hadu sya niru ke kini kena Mizoram deh. Dengidan teng teng ngim kucu kata ka bulat kam hadu kanu jiru namar bagi kloi baban wan cakmat dekade kata kajing perkat ban yatli para brio ma la long namar kasnam kala bende chanu kam syong ka balang yu fidan ne fide jat bendrio yu tang baka biang ka grup ka biang ba gum kasnam jonga kali chanum te ma tang baka la ban ai jing emino inu de de fidan hi ta kajing tli kata ka mensiem ba pin ai namar kade ke kajing ai ka ba kordo tam ba pila ban ai na benta jong ki brio kan de kade ban wan hi na la di kata kajing stong kan namar ngimla ban penbon ma de penkelan jing perkat jongi ru kan kata ka rukom Sngo tenak ba sngo I itu par piong ba ki don mo ki kena samla ki ba ban rakhe ko sni klat ni le no kan ni ki no ka blood ka blood ho you bakin kan mau I kan ni tai ba klat ki don ru ki ba ha ka por Valentine's Day ki awan kum to si samla ki awan Snam ting ong kata de ka dak jong ka jing I ka ba kam yu universal te kum ta ki Snam ha ka por yu te ki don hi fi ki positive experience apo ki blood center jong I ru to kam ta ma ka sni kha ki wan don ru badap khat prasna ma tu ka si ki wan Snam sendan ha tu si te kum ta ka longga don hi ka jing kelang nang pet ya ka generation menta kan Inang dan kam syu ban penslur mo kam tam ke Jylla jongi baki kun samla le ka percentage kun samla ka bon pha ke ni dan kam hati ki bakin wan chakmat kan bak at least kila te ban no senyang khandiat te lang ka salang mo maka tu ka Snam bangi dan ro ka longkom bangi dan sau san litar ka Snam bangi shim tang lai spa san po ka tu kam dan jing thode ya kam met pim sngoru la da pim pet ye tu ka Snam ne pim sngo thu I bangi shim kat nuru te ka de be ke balatam na met jong pi kan de ba don kam met te ting ni ke pai ba mo ngimla ban no senyang da ka pisa la ni da ki tiar kita at least da ka Snam ba dengi la ka de pha on te pidon kanu ko khubor ka ba pi kwa ban ai ki parlok ki ba jupe ye ka program jing doktor ka we nga kwa kran ni kitu ki baju Snam Sngewbha nga ai ngu ye phi nga pen pau ka jing sngu ya ka jing wan chakmat jong phi ban Snam te nga ngis kem ba pila ru ban sapriang ni kubor se ki parlok jong phi te kitu ki bampat ju Snam kerpat ye phi ban ya wan chakmat ban Snam namar kam long ka ka ba kalong ka basuk bha ban Snam ka ba kloi bha ban Snam ba ka de ka jing Sngewbha ka ba kordor tam ba pila ban ka men sim pri tangkini kentin hi boleh shubun doktor dia iki parlok ki ba pe ka program ke jing ko ban pen ken ma biang mo ba kejing tumu jongi hapo forefront bangin pelong ye kini kejing keren bai doktor pasa kade kowe kade namar ba kade kum kadak kejing laki ya kata ka World Blood Donors Day kaban long ha khat sau treatment tau banai pas kowe ru bang yo ya ki statistics mo ki data ka Meghalaya ka jongi ka Jylla Meghalaya be ka jongi ka don chat try du ka bay day ba ka jingwan chakmat ki pai ba ban ai Sngewbha ka Snam tingi don kam kum ki pai ba ki bran ka jing ki clear kam tam ki kun samla ki jongi bangin mi chakmat mingin don ni ka ta men sim ka ban snow na ka benta ki way pat nama ki bun pha ki bran kam ya ka Snam ki bran kam kerki mok mi doctor I ong ba haga Jylla ki jongi ki bun tang ki replacement donors ndek Duna ki voluntary donors tingi don kam ki voluntary donors kata ka mut ki break ki bashuan chakmat ki buan ai ka Snam ka jongki baga tu ka Snam ka jongki ka la ban yarap la ni ban plug in yanu ti kani ka khubo na ka banta jongpi baro ba tongi nya trailang mo tongi nya long ka way tongi nya tli bangi nya le ai na ka banta
kini ke Jylla ke be ke jong ida benta kam tam nak benta gitu gibdon kam shisha ya ke Snam ke jingarap ke jong pi klem don ke nu ke jing sio tisa shi sien ko aban aku Balei ya doktor pasa doktor Banilin pasa bila pelaj por kenang ban don lama ke studio ban ni ban batai sha shapang kini gi benta mo bat ila batai ru ila pensyai halo kitu ki jing sngo tho bakla ke babon ap deng jing don haba ya dei bagan ke jing ai Snam kanum don kata kat kanu ke jing telot lani ke jing tak ya kamet ke jing sngai ke jing ai ko andre ke dei tang ke benta mo ke bapiong ke dei ke wei ru ke pin bahai kamet ke jong pi mo tingi don ka man shim ke bu ya ke ni ke lat gan ti bat pila ban rung ha kanu ke blood center ke badon ha ke Jylla ke jong ni bat pila ban rung ha kanu ke por pila ban ai Snam ti ta ki tu ki kubor ngade iban ke tiu mauri nak benta offline media ku Balei ke por jong pi baro